Sashi sin pat ni pdiang song bhai phi ki parlok ki be ye be ki para bengai ki be page ni ka channel ka Good News TV ni pdiang song bha bengai ku blei ka step ka ba thamai step ka ba suk ka ba kemen bat ka ba dap de ka jing kirku ka jong blei ngai ku blei ba pila polite ri ka por ka ba kodor ka jong phi ban page ban snap ban sha score ban ngai ba phi khmi len ti ru ya ka e ba blei dan ban kren ha ka ni ka por leng ba shakri batlat Joshua begini poish kini ka benta, tingin na bendam lang ka jing duai. Trying ni ay ngu ime na ka benta kini ka step ka bathamai sa si sian pat pa mala penyo hangi. Yarap yengi a try bi it, bangin snow tu, bat bangin shempang, ya ka jing mayan ka jing jiliu, ka ktien ka ba im ka jome. Bat yarap yengi a try bi it, bangin la ban im, na ka benta ban saki, bat ban long ru ki atir ka jome ko try, badeng jong ni ka birthday ka badap da ka jing dom sinia. Buram bat ke jingu shamingi ai ha ka kyrteng ke U Jisu ngi tuai amen ka benta jong ka jingeslok ha ke step ka bangala bu bat penshongi ka kum ka nongrim ka long na ka gospel ke jong Mathaios ka lennong ka basan ka khot ka khat saw ka bangangi baro ngi ken mau bat ngi la lendet ru ye ke ka benta ka kyrteng jong ke jingeslok ka lyngkot ke step ka long philong ka jingshai tin ka jong blei ka ong Pilong ka Jingshai ka perthei amla ban buri ya ka shnong ya ka balabu halor ulum lemne kimju thang ya ka sharak bat bu ya ka hapo ka shang Henry ha ka ding penyang sharak te ka penshai ya baro kiba ha ka yeng barok kiba ye kani ka bentana ka tien ka jong blei ka bang lese ko mangala ong bun nangi ngilala lendet ya ka But don't ru ki bala penla lendet yala ki jong ki khun ki ti ki berit ki jong ki. But ka jinkli hakani ka step kalong. Hadu katnu nangi ni sngo thu but ni shempang habala tho bala bu ikini ki kintin hagak tien ka jong blei. Namar hang ni ka kren shapang ka jingshai ka ba baro nangi nganget ni iet but ni sngo tanat bandon haga jingshai. Kamnyar bangin shem malane bangin lap baki briu kin ong banga sngotanat bandon haka kamra ka badum sinia like no le se ngala banong hakikat tu kat ni ki jingjia ki bang ngimla ban shem phang lane ban sngotu de ka jing start briu Henry wat la ka taru ngange baki bupun hi ki kwa baki angnu baki thrang bandon haka jaka ka bashai bat ka ba pernai U Jisu ka gospel ka jong Yohanes ka bapra khat ar uong ngalong ka jingshai ya ka perthei bat nangta uong de ya ki sinran ki jong u hilong ka jingshai ka perthei umut kumno hangni haba uong kumta kumno ngin long ka jingshai ka perthei haba ma u daladi ulakam ba ulong ka jingshai ka perthei ka benta ka baningkong ka bangila ban yu I hangni ka long kata ka jing thaba lane ki bangi bu aka ktien nong we ngi ong ka reflection mangi hi daladi ngimla ban penmi ya kata ka jing shai Henry ngi pen thaba ya kata ka jing shai ka jong U Khrist ka badon ha ka jingim ka jongi ha ka ju ka rukom kumba u benai ru u thaba ya ka jing shai om ka jong u hi Henry ka jing shai ka ba ka sngi ka shat leng ba jong u Kumta habangi ngikam bangi long ki Kristan lani ki nongbut ke jong U Jisu Khrist kamot bangi pentabahai ke ni ka jingshai ke jong U Khrist ka badon ha ka jingim ke jongi Henry ka jingkli ka bami kalong ki bakum ki ei ki jing thaba ngilong lani ki bakum ki ei ke ta ki reflection ke jong U Khrist ngilong ki ba bha ni ki basniu ke ei ka jingthmu ka ba kongsan ka jing thaba jongi ya ka ni ka jingshai Kabenta ka baningkong ka bangia kran hang ni hakaktin nong wengi ong ka illumination lane ka jingteng shine ka jingthmu ka bakong san hi jong ka jingshai bun sin ka long ban ai ya ka jing itanat lane ka jingshai ha ke por ka ba menshwa ha ke por ke ba kidang thang ya ka sharak buon ki yeng ki de ke badang long tang shi kamra lane ke ba khlem jing khang yet lane la da don ru ki long ki jing khang yet ki berit kumtala da ki bu igani ka sharak haga ding penyang sharak ki ka ju penshai ba ka tengshai ya ka kamra baro ka wei ha ka ta ga yeng bat kumtang ni sham hangni ba bon sin hi ka jingshai la ju bu be ha ki benta ki ba hajrong hamadan namar bakan ai ka jing tengshai ka batikna ya baro ki bala bandon
hangta kum tangi syam bagini ki lights ki ba internet bat ki ba remdor ki ba ngijuyo i haki ceiling hajrong jongki ying ki sem ki jongi lani haki jaka ke ba ki briu ki bu ki menringim ju khamshem kwait ba ki briu lani ki ying ki sem ki jongi kindon ni ki light hamadan ti kum ta la ong ka ai ke jingshai ke batikna bat ke ba internet bat ke ba pin internet shikat de e habangi pe de ki khamat ke jongi bat ban khamyo shu e ke jingshai don kamru ban pelai luit ya ke syarak lene ni ki bolt ki bangingi bu namalada antap no ya ka kan penduk no pat ya ke jing thaba ke ba internet ke ba shai internet kum ki bangin ke e ke banja lada la tap no ya ke jingshai ke jong Khrist na ka jingim ke jongi ne ka jing thaba ke jong u ki kristan ki ba khlem u Khrist ki long ki bomlar kam lane ki long kum kata ka syarak ka bala tap no hatu ka jingshai u Khrist hapi kalong ka bala tap no ka jingkeli hatu ka jingshai ka badon hapi ban penshai shaki weipat kalong ka jingshai ka bomdon ka jingtingshai ni ka jingshai ka bala tap no kumno bangin long ka jingshai ka jingkeli kami kumno te bangin la ban long ka jingshai na ka benta ki weipat ban yarap penshai ya kani habangi don habangi ngat ha ka jingdum senia jong ka jingim ke jingdum senia jong ke jingim kala ban long ru kata ke jingja ha ki jingim jong ki briu ki bompat mat yo Khrist lane ki bompat pediang ya u kumlau jong unong penem mu jong ki ke jingdum senia kala ru ban seriem ya kita ke batingku mau siang ha ka jingai ke bakla na ki jinghikai ke ba bunjai ke ba bentame ke jingim bat ke jingai lenti ke jong ki kum ki bangai nang ta ke jingdum senia kala ban long ke ba don ke jingele haki jingkirni ke ba pher bat ke ba bunja jong ke jingim ke jingdum senia kala ru banlong ke jingsha yalam bakla lani ke jingsha penthame haki jinghikai bat haki jingpen ngop ke ba bunja ke ba bun rukom haki dur bat ki rong ke ba pher ke ba ngila ban yo i bat saki haki sngi ke ba ngi em benta ngin long namar kata ki nong ra e ke ni ke jingshai ke jong Khrist ya ki bakum kita u Khrist nama kita habu ong hang ni pi long ga jingshai ke perthei ke mut ba u kintu ya pi yanga ki bangai ya pi yanga ki bala petiang ya u kum lau jong unong pene mu beshimet u jongi bangin ra e ke ni ke jingshai ke gospel shaki bakum kita ke badon ha ke jingdom senia ke gospel ke jong Mathaios ka ba saw khan ri kong ki briu ke ba shong ha ke jingdom kin yo i ke jingshai ke ba krau ha ke tu ke ba im ha ka ri ba dum jong ga jingyam ka jingshai kan tengshai ngi ken mau yo we u shakri u badon ha ka gospel ke jong Marcos ka ba shipo saw pun riu u ba kyrteng u Mathaios uni la ong ulai kendu yo Jisu bat ulai yo i bat ula pek pat eki khamat ke jong u ke ba ulat u ka ba ulat tap matla yo u baro shikata bat ka bas kau tanat kalong balaya thu yengi lengba Ka Ktien ke jong Blei banda ha ba ula yo i mat pat ula i no dak ye kita ke jing im jong ke jingdum bat kata ke jan ka balong ka dak jong ke jing telot ba ke jingdum ka bala tap yo u baro shikata bat ula sedang ke jingim ke bathamai ke jong u baru Khrist hagan ke step bro shua begin sedang ye ke kam ki ti ke jongi aku aban bu e ke jing kentu bala dangila mat ye ke jingshai ke jong Khrist ke jingim ke jongi dongin rai ban i no ye ki ke badum jong ke perthei bat bengin ya chakman ban ra ye ke jingshai ke jong Khrist bat ban imru da ka wei ka moto ba kata ka long ban sakhi yo try ha ke jingshai u Blei un kirku un yarap yengi na ka benta ke kubor ha ke step Blei na ka benta ka buram ke jong u amen tungin na duai try u Blei Bhakupar jingi ba bring snei ka man kirku ka wei pa ka man sim ka ba kodor ka bala pelai ka por ka ba kodor ke jong ki ban snap ye kini ke jingas lok ke ba lyngkot ke por na Ka Ktien ke ba yim ke jome ai kin yo jaka but kin kren na ka donut ka man sim ke jong ki but kan long ka bor na ka benta jong ki ko try ha ka ba kin la ban thau thmai ha ka jinge dei ke jong ki bat me kam lau jong nong panim ka buram sheming ai ko try ha ka kyrteng ke jome U Jisu ngi duai amen